nang yat ki sngi ki por nang yai mi ki khana ret ki badon sap ha kai chungyele kai football dangshen sa uwei pat u heprit batip karteng kum u Donald Marthong sports nam karta ula sha jiet biang ha ka Miniver Academy Football Club Punjab pancha pantibet ha ka chungele kai kenchat ball te u heprit u de kun jong ba Franco Pueng bat ka kong Dublin na ka snong risyang jong ka than mau West Khasi Hill District kawai na ka snong ka badang sa din Shibun pat ka badang long nong kendong bha ha ka than la ong ba te u heprit na lor go don shisha ya ka sap pan yale kai kenchat ball u deiru u bala pau bha ha ka marathon namar ujulong baningkong man kapor bo julet panya shimta ha ka kardan jong ka thop ki ba hapo ka khatsaus nam karta om tang kata hanre udon ru ka sap pan shat pan ruai ban le birya pat ban le beatbox khwa jong hybrid ulo ong ba udonal uday ukun ubahnyau na kishpara udang shong class 5 but ulet school halashnong Henry kapor kalayalam hi kumnu umla ban skothu ba menta ula shajet haka klub ka ba he jongga jella Punjab hoj kibreu kilayathu ba ukun udon shisha ya kasap Henry ukpa usudon tang ban ai mensim bat ketpok kerbyang ya unu hybrid ba un he unsan bat un pendon kamhok ya kasap kapong ka ba udon bat ba un longru kumuwei na kinong lekai pa paunam pa wanra buram ya ka ying kasem pat ya ka ri pat ya ka jalahi parok away